Iroi try, se sin pat ngai kuble pi baru ha kerteng ka patiang tam ka jong uji su. Ti ke e ka benta ka banga kwa banuan ra sha pi ka long ka ne ka benta ka ba pi sedang ban pet da ki kmat ki bakin jaman sim. Te bat sedang ru ban ai ngu yo ble. Namar ha pet thu ba ha pi. Hang ni ha po ri ha si jongi. Ka ni ka ba ki ong ba kila yo e ka ni ka jing pang COVID-19 ha shu pet thu ba ha pi. Nganget pi ru pi thu hi ba om shamdan COVID-19 ha ni ha po ri ha si jongi. Namar ba kita ki ba yo shisha e ka ni ka jing pang te ki don shisha ha pteng ka jing jin jar wa tang ban ring man siem ru ki jin jar. Ba la da ki yo le ki khlong bat ki bala kham temen kamut ki yak bet te henre hari khasi jongi te ha ka jing yo I ka jonga hi te wat ki tu ki bala yap ru ki la yap na ka we ka jing pang henre ki la ai nam ba te uni u COVID-19 te henre om shamdan kum kata namar ba haba ngi la ya duai ba ka ni ka jing pang ka nom wan hani ha po ri khasi jongi te henre kalawan da ka ba kila tes bat kila ong ba la yo kata bat haba la yo hang ni ha po shnong mau pat jongi te hisin yo hanaki ong balayo ar hongut bal lanang kiuru te hanre habanga pet yigitu gibreu habanga keli gitu gibreu oh gitu gibreu ya klan bah kim danjing pang kim danjing hitam kila shwe shong bahiang shwe pam jaman ta haba kila mi shabar oh kila yasngai kila ya plung kila ya bah breu bah namar ba kila shwe shong bahayeng klan mi shwe shabar kila ya bam bah bat kim shem tan kan no kan nur ka jingpang hakamet ka jongki henre habalak tas ya ki hana ki ong ba la yo ya utu COVID-19 te henre habang apet teng teng I samar ki pen ban te henre ke e ka ba ngas ngot ho ka de ke e ka ba uble yet bhai ka ri hasi ka jongi uble uklam ayengi kum kata ka jingpang ka basniu ha ka ni ka ri hasi ka jongi bat om sham don hiru kita ki bala yo e kata ka jingpang henre le se ka tes shane kambyang le se kibri ki jur e ka jing bayong kle lane ka jing shet te ki la shu ong la ko ong ba ki yo e kata ka jingpang te henre kim don kum kata ka jingpang namar wat itu ikhlung I badang red ruhana badang saus ngi ki ong ba layo COVID-19 te henre I khlan ba ha kham le le ki temen ru ong ba layo henre kham le le khlam don jingpang khlam don jing hitom te dei namar kata kata kini baru khat ki de tang ki kam thame sudah kiba ngas ngot ho ba ya kani namar bale namar habang la keli ni gitu gibre kiba yo e kani ka jingpang ki ong bangim dan jingpang e ru em te kita gibre kiba patai da ka jing ngot ho ka jong ki da ka jing start ka jong ki kyong oh ni jingpang te ubom ubom pau di jingpang baburi hande ski ski yang sakta te la da ka de ban kta ta klem di dawai te la de ban kta kan hande klem di dawai bat kumno ki la yo kia te henre ha ka jing sngo tho ka jong ate kini ki priu ki dei be ki bayong klit dan ki khishet henre kam byang ba ka tas ha ne hapo ri hasi jong ne ki don da ka wet pat ka jing thmu ne ka ta ngam la ban batai te henre ke e ka ba ni don kam ban da ngin sngo ngo yo blai ba om shem don kum kata ka jing pang hang ne hapo ri hasi jong henre ka dei let's ka dei tang ka jing tenju ru yang ki khon kristan namar kala dei hi ka jing tenju la da ya kren ne kata namar ba blue eat pelat yang you tunjuk yang you bangin pai kemat u te udang pelat kini ki e baru khoi nama ba dang bon ki nong duai hang ne hapo ri hasi namar ngakan mau ha kapor ba u ha kapor jong ulot bat u Abraham haba u Abraham ulai sai ha kemat jong ble u ong dan tang shi pongut ru unam penjat te nganget palat shi pongut te dang bon ba hang ne hapo ri hasi jongi te na bantai kita ki nong duai nganget uble u dang pensange ikani ka jingpang ban wan ha ka ni ka ri hasi ka jongi te henre kini ki eki bajal se ka de tang ka jing tenjo yangi ki khon kristan henre ka ta jingpang te la se kam byang ba ka tes ne kum no ne na mar la ka te shi sha ka ta jingpang ka ba shir khai ka ba omdan da wai te kum no pat klam ya di da wai ru kle khia habang keli to phi ya di da wai e haba phi la yo ikani ka jingpang em ki klam di da wai e ru em ki shu ya shong be ha yeng shu ya bam ja be shu ya thia be da la kut da la tes dan shu ka ta ka jingpang ru te kum ta te te na mar ka ta ka daw ba ni dan kaman singamu yo ble jingi ulang ble ba ha ba shisha om shem la dan manu ki ba panghan ka ri khasi ka jongi kat kum ka jing yo I ka jonga
kat kum ka jing sngo tho ka chunga shimla don kum kita ki ba yo e ka ka jing pang bat don ru uwei ubi ijin jar ban ring man sim han rei la ong pat ba la yo e ka jing pang tang ma ring man sim ru la re bat jin jar ba ha yo e ka ya ka jing pang te bat don da wai ru te han rei klem da wai pat ki bri ru ki la yo khia na mar kata ke e ka ba pidon kam ban le ka te ye pi pen sedang no ban ai ngu yo ble na mar ba shimla dan jing pang hang ni ha por khasi jongi na mar po ble u yata kar pang ri khasi ke jongi kitu ki bala yo ru kitu ru kidai kita ki ba ngam pediang re ba ki yo shi shai kata jing pang na mar ngam yo idak ai ru em ngam i hitom hira mi long hira kuno ru shi phang la tes o la positive shi phang la tes o la negative kum ta te ka ilong kam kai ba pe ikini ki bar khoi han rei ke ka bangi don kam ban le ka de be ngi tang bangi chu ai ngu yo ble ba ngi ya duai ba kini ki bar khoi kan kut no ba kan long be ka ba yai reti kum ki pot ki bala le no ngi yo biang man ye poi biang sha yeng man ne ban ye le che ki ji shakri bangin yo biang ye ji seng lang man ye kan do lang ban ngin nam man that ban shakri utrai ondang ila yo pat ita kalat bagin shakri utrai ni shakri da kaman sim baro pada don baro te ubleun yo ban kur khu ye pi te sedang no ban ai ngu utrai namar dan covid 19 hari kasi jongi te ya ro utrai